Kani kadai ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Kubli pi baro plampe Batesi TV ni plang subhai pi shaki Khubor hakimat kimat. Ngini phasha mentash Khubor na Kylleng benta jok Jylla. Mitri ramba ka Jylla konrat kong kalsangma. Ulo ong baka sarkar kanwan hadu bandalap. Yaki jingshisha baro yaki ega balaja yaki syukurim ki balalek ka syakathan sora. Mitri ramba ulo ong baka jingto okit menta kadang ya syakman badu kermen scam bagi pulit kin pendem yala ka jong ka kamram mensay yaki jingshisha baro. Ki armut ki syukurim kata uraja Raghuvanshi berkasonam Raghuvanshi kilawai da skuti na usagar sen samal ubana kiting road berkaskuti ke bagi syengwai kadai keberan registration number ML not san AA iwe saw nyaw kila syengwai ya kadai skuti haka arpu artri ujembang arza apusan banlit ka syasora Uhmen berkasonam Raghuvanshi u Govind Raghuvanshi ulakren da ka jings ngau tikna bagi beri kiba penyam ya Raja Raghuvanshi bat kiba penjat rengai ya kasonam Raghuvanshi ki deibe kitra Jylla kiba nangni bat kiba la plan janai bha shwa banle ya kini akam ulo ang ba kiba nabar kinam la satya banle ya kini akam namar ba ya skuti lalap shawai bat ya kamet bat lalap shawai Uhmen kasonam Raghuvanshi u Govind Raghuvanshi ulo ang ba kerukom trikam hangni kasuki palat Kabenta kabenengkong ulo ong ba hadin balalap ya kamet jong Raja Raghuvanshi bat hadin bala dep banle ya ka postmortem hadu mentaru ki bahiyeng kimpat yo ya ka report jong ka postmortem ka provisional report ru kimpat yo ya ka final report ru kimpat yo uang ba umtip syo sakatno kan shimpor ban penmi ya ka report jong ka postmortem present jong ka Meghalaya Rural Tourism Forum uba Alan West ulo ong ba ka sarkar Jylla kadai ban penbet janai bha ya ka rukom penyat ya ka kam jungok kai dan ni ka tourism ha kan ka Jylla khnang ba kan long ka tourism ka badon ka jingkit khli am ba kan chulong lengkram Mitri ka sarkar Jylla ba pet ya ka kam jungok kai Pyrthei dan ni ka tourism uba polling do ulo ong ba kilat pathai Khubor ki bana ba Jylla kidai ki bajumlian bha ban le Shiliang ya ka thai north east khamtam ya ka Meghalaya Ula penrem ya gani jingle jugila pathai Khubor ki banabar ni ki national media ki balale Shiliang ya ka than ka jongi uba pol ula penken mauru da ka baong ba ka kam jongok kai hasora kala suthiet da ki phau snem bat ka sora kampat jubit sna menuru bat kamdan ka record ka bakum kata kawai ni gila pathai Khubor hakari ka news 18 kabala letlum Khubor ya ka jingwan poi jo kamet Raja Raghuvanshi ha ying sa jong u ha indoor bat kani kala pathai Khubor kala yo ya kren ru bat uwe na ki bawan sngolam shaka ying jong Raja Raghuvanshi ya ka ba amtib la udai ubah yang asam ni umarjan ni udai uparashnong ni udai ba mikmat ya kanu kanu kunhun handrei ha ka jing kren jong u ha kani kala pathai Khubor ula kren jot ya ka Jylla Meghalaya da ka baong ba ka Meghalaya kitu kilute bat ki seiru yiki khatmet jong ki brio ban khai nang taw la kren penrem ya ka sarkar Meghalaya da ka baong Meghalaya mudabat Uladawa na ka sarkar India baka ban pha da ka CBI lemkumta ula berngem da ka baong baki nong Madhya Pradesh kinlet penjot ya ka Meghalaya kamei ka bana Maharashtra ka bala shong thai no na ka kam kum ka no hikai kelas ngobitar ban yo i hakila pathai Khubor bat haki YouTube baka Jylla Meghalaya kala sha kantho bar ka sha penbut nam snew na mar ka jingja arngai jugi armut ki shikurim ki bana indoor jong ka Jylla Madhya Pradesh Kini kami iin kabalawan mansyangkai suwari ha Meghalaya kalaong. Baki beriu ha Meghalaya kidik pas ngau tenan. Baki beriu ki badan akor dan buram. Baki bakloi ru ban pedang sengau bha. Bat ban yarap iki beriu ki banabar. Mitri ramba ka Jylla konrat kongkal sangma. Ula pentip ding ba ki social media account jong u. Bas sangwat ki MLA ka BJP na Madhya Pradesh. Kilawan poi ha ka Jylla Meghalaya. Ki sangwat ki MLA ki kenthub yau Harish Shankar Khatik u MLA ka BJP na Jatara constituency Ramesh Prasad Khatik MLA ka BJP na Karira constituency ka Manisha Singh ka MLA ka BJP na Jay Srinagar constituency but Gaurav Singh Pradhi MLA ka BJP na Katangi constituency kini baro sangwat kidai na ka Jylla Madhya Pradesh kabai kalong kami ka ba armet kala klat no ba di Kylleng hakpo ha hospital maternal and child health MCH hospital ha panalia jowai ha ka miet Tarik Hakaba nakalyang ki bahiyeng kila keno baka ni ka jingja kala ja na marba ka sleman yo yak jing sumar
Kini kalong kami kadi kong pinche bare lai pinyos nam kerta. Nagashnong Jalapet East Jylliew Hills District. Kini kalong kami kadi kabala pa ni refer na sutengah CHC sya MCH Juwai bakan yo ya kajing sumar kerki ban khai Kylleng. Lai thu bakala poi hakani ko hospital haka Tarik Jylliew da kajing temu ban khai khun hendrei kalangan no penban haka apot kabasusi. Hadin kajingja kabasngausi kablaja haka mit jong ka Tarik Jylliew asa apsan haka ba ka wei kalong kami ka ba armen kala klat no haringkat badi Kylleng hakpo. Ka Jaintia Students Union berka Khasi Students Union West Jylliew Hills kila dawa na ka sarkar ba ka deben penshita mador yaki doktor ki nurse ber ki nongtrei ki badan ha duty haka te ka mit ha MCH Hospital Juwai. Halor ka jingkno ba kila shimsting ya ka kam ka bala pelong ya ka te ka long kami badi Kylleng jong ka ban duai ya la ka jong jing em. Arngut ki samla kila misaw na marka jing syadung da ka wait haki arngut ki brio ki balawan ban swat tu na ka jaka ka badan hajan ka karkhanash na kali. Kani ka jingja kala ja hamaulai nong kwar block 13 ki arngut ki bala misaw ki di ki shipara kata uba walam kupar warjri uba syadung kakti bat u meban rabbor warjri uba syadung na lebong hakapor ba kidang yakun ban bat ikite ki arngut ki brio. U meban rabbor haduk mentaru udang don hapdeng jing sya sumar ha Robert Hospital kat ba walam kupar pat la pelait no hadin beradab ansu ya ketika jong ka office jong u district planning office southwest Khasi Hills district ka bahab hapo ka chief minister youth for green campaign movement ha ka Tarik Jylliew asa apsan kala pelong ya ka program na ka benta ki kena school balatip kum ka inter school competition kata ka jingya ko draw tho essay but extempore speech. Kani ka program kalong rukum shibenta ka jing rakhi ya ka World Environment Day asa apsan halor ka phang ka baong ending plastic pollution globally. Hagazan mi jong ka Tarik Jylliew ki pulit kilalap pa udan wei ukhasi bana Bangladesh ya wala tip kerteng kum wrestly bla ubadang alpa arsenam kerta ubana ka strong sendam thamai ka bahab hasil hat district jong kari Bangladesh ulawan rungtu sya India klem ki kot kisla ki babiang. Lalabi u na lau sotun block 6 naka yeng basawai u raju poktai uba naka strong darang ka badan hagit han dauki. Layalami u sa civil hospital Shillong manle ya ka medical check up. Kani ka dekat kum ka jingtip ka baki pulit kla pelait pat ba hak website jongki. Ka kunhun menteri jong ka sarkar Jylla hak Tarik Jylliew asa apsan kala menjer ban kentiu ya ka jingsiu honorarium bat ka allowance ya ka chairperson jong ka Meghalaya State Commission for Women syaka sanpo hajar tingka. Haka juga por ka kunhun menteri kala menjer ru ban penbet thama ya ka Meghalaya Water Resources Engineering Service Rules. Ka kunhun menteri jong ka sarkar Jylla hak Tarik Jylliew asa apsan kala menjer ban mang pisa sa lai phoklur tingka na ka benta ban siudak ya barok ki jingsiu ki baya day bat ka jingshna ya ka Ganol Stage 1 Hydro Power Project ha West Karo Hills District. Ka kunhun menteri jong ka sarkar Jylla ha ka Tarik Ujumang arja apsan kala menjer ya ka jingterwa ban thit jaka shu sanriu akar na ka khatwei akar khnang ban yo penhe ya ka surak penhe lingsun ha Shillong Airport. Ka kunhun menteri jong ka sarkar Jylla ha ka Tarik Jylliew arja apsan kala menjer ban pendirikan yaki projek penmi boarding beper-per haga Jylla bat haga juk kapor ka sarkar Jylla kan saya soi thamai biang ya ka memorandum of agreement bat ka Athena Projects Private Limited na ka benta ban shna ya ka Kinshi Stage 1 na ka benta ban penmi ya ka boarding ka bakot South Spa Sanpo Megawatt hadin ba kala aidak ban mang pisa khat sau klur tingka na ka benta ban penmi khambun ka boarding na Riangdo Small Hydro Project ka bakot 100 megawatt. Nalor ka ba pentri kamru iki atli ki project penmi boarding ki bala pan I boarding Asia ka Jylla ka bakot khat 8%. Ka kunhun menteri jong ka sarkar Jylla ha ka Tarik Jylliew aza apsan kala menjer ban pentri kam ya ka integrated ecotourism sustainable agri-based livelihood development project ka bakot $1 million ban bei pisa da ka Asian Development Bank. Ka kunhun menteri jong ka sarkar Jylla kala menjer ya ki jingpen bei thamai bakong san ya ka Heritage Act jong ka Jylla kum shibenta ban penyo ya ka jing ithu na ka UNESCO World Heritage ban penne pensa ya ki jingking juri ba paunam ha ka Jylla. Ki jingking juri ha ka thain riwar kila kring bha ya ki no jong ka na Kylleng kari ban na bar jong kari ru kum chu. Ka office jong chief electoral officer ka Jylla Meghalaya ha ka Tarik Jylliew aza apsan kala pelong ya ka election media workshop hanong ba Shillong da ka jingthmu jong kani ka workshop ka long ban trailang bat kilat pathai Khubor na ka benta ban pun jingking ye ki nong shong shnong ban pediang ye ki jingthmu ki bala dan lepa bat ki berang pendung thamai jong ka Election Commission of India ki bayadai ba kilat pathai Khubor.
Kibabun ba kipat ba hai indur kila ap hai jong Raja Raghuvanshi bakar man poi kamet jong u kabalawan ra na Shillong. Kaladan ka jingyam brio kabas ngaushir khai khamtam hadin balawan poi kamet jong u Raja. Lai iru balawa da ka poster ka bahe kabadan yakadur jengki armut ki shikurim kata u Raja berkasunam Raghuvanshi. Hadin bakamet jong Raja Raghuvanshi kala poi shaying jong u ha indur ki bahaying asem kila pendem yakan niam ka rukom batang hadin katukat ni po la thangno yakamet ka jong u. Bentapan ya Pash Khubor na Kylleng ki benta jong kari. Ka Jamnagar Municipal Corporation ha Gujarat kala pendem ya ka benta ban pinpra ya ki laispa san pesantli ki ying kisem bat ki dukan jeng ki laispa life wengut ki brio na ka benta ka jing penhe ya ka surok na du Swami Narayan Shagandhi Nagar. La sedang ban pinpra na du ka life wetri ujumang na ka benta ban penhe khat armitar ka jing ya jong ka surok ka balai 0.1 kilometer. Kani ka daya peteng tang na ka benta ka benengkong bat ka benta ka baar kan sa sedang kham hadian. Menteri Sarkar jong ka Karnataka Priyang Kharge uloong ba kadam ja ka jing yap brio la radai ba ka jing penyat ya ka jing nek kemen halo ka jing job ka Royal Challenger Bengaluru ka dei da ka rukom ka badai. Ula Khubor ba ka don ka jing deko ha ka jing penyat. Hadu menda ki don khat wengut ki ba la yap bat sa phongut ki ba misaw ha ka jing athingyan ki brio hajan Chinna Swami Stadium ha ka por balek kemen halo ka jing job ka RCB ya ka IPL arza apusan. Kaseng Janata Dal United kaladawa ba umintrang ba ka Karnataka Usidaramaya ude me resign no kumkadak ka jingshim jingkit khli halo ka jingyap jingki khatwengun ki balej ban lekmen ha ka program ba ka sarkar kala pinben ban pinkuburam ya ka kunhun jong ka Royal Challenger Bengaluru ka bala job ya ka IPL arza pesan ka jingdawa jong ka seng GDUU ka de hadin ba Usidaramaya loong ba kumkani ka jingja kala jaru hakipor ki ba menshwa bat ka ba khamsni ulai kadai hakapor ba pelong ya ka kummela hakabak la dan haduk ba ndu phongut ki bayam dekis pangut ki samla puli ki la pelong jing ki hanong ba Patna jong ka Bihar mandawa na ka sarkar ban pentri kam no ya ka domicile policy ha ka jing penrung kam ni ki samla puli ki la ong ba ki bi Jylla kum ka Jharkhand ka Uttarakhand ni ka Himachal Pradesh ki la dan lepa ya ka ni ka policy Hakaba kitra Jylla ki dei ban long ki ba khaman shwa hakayo kam yo jam ki samla puli ki la ya rally ha surong bat ki la khang nan tiru ya ka surok ba ka Calcutta High Court kala ajamin shipor ya ka samla puli ka Sharmishta Panoli ka ba la shakem haki pulit jong ka Kolkata halor ka jing keno ba ka pinpryang ya ki Khubor persha niam ling ba ki post jong ka ha social media ka Sharmishta ka de ka samla ka barang arpo arsnem karta ba ka barang puli lo ka Sharmishta kala delete no ya ka post jong ka hadin bagi babun kala kentho bar kala panma ru neki pat ba henrei kala shakem ha kala phau trik ujumang na Gurugram ka Khulung ka barang lai snem karta kala sha bat bor ki kinhun ki runar ba kani ki jingja kala ja hanong ba lokno jong ka Jylla Uttar Pradesh kani ka Khulung ka dan hapring jing shitam ka bajur kani ka Khulung ka dei ka basa hajan Chandanagar metro station henrei kham hadin ki kmi ki pa jong ka kimlap shu eka bat haka jingwat Kylleng kila lap na khrum jong ka jingking metro bat kila lap yaka bakala shabat bo unong pang uba lai post nam karta ya ubala tip kerteng kum shubham ahirwar uba nakashnong emlai ka bahab ha Damu district jong ka Jylla Madhya Pradesh ulakanthi nakamala ba shajrong jong ka hospital udai bathya pang la ka tukat ni sngi namar ba ut pang po hendrei kham hadien bala yo bor ulale lambur ha hospital ula shim naga kanshi bat berngam mikindas bat wat kinong apa hararu kimla ban bat yu bat hadin kum balai pominen ula le biet bat lakanthi nakamala ba a jong ka hospital lawan ra byang yu sho hospital ban sumar henrei ula khlano kini ba Kylleng Khubor na Kylleng kiri ka Pyrthei ka North Korea kala penrem ya president ka France Emmanuel Macron namar ba ula kantho halor ka jingpha shipai ka North Korea sha Russia banya khunthma persha ya ka Ukraine Macron ula kren ha Singapore ba ka China ka de ban khanglat ya ka North Korea bandon benta ha ka khandau ka shiap jong ka Europe lada ka China kamkwa ya ka NATO bantuklar ha Asia kat bau nong yalam ba khli du jong ka North Korea pat Kim Jong Un uloong ba ka North Korea kan a jingkershan ba pura ya ka Russia ha ka thma persha ya ka Ukraine President ka United States Donald Trump ula soy ya ka hukum ban khanglat ikinong US bakin lech ki khat art likiri bat ba anam sharo ya ki nyaut likiri bakin wanrung hapo US ki khat art likiri ki ba anam sha yakinong US bande ki kunthum ya ka Afghanistan ka Burma ka Chad Congo Equatorial Guinea
ka Eritrea, ka Haiti, ka Iran, ka Libya, ka Somalia, ka Sudan, bat ka Yemen. Kiri kiba amsyapat bikin wansha US kintum ya ka Burundi, ka Cuba, ka Laos, ka Sierra Leone, ka Togo, ka Turkmenistan, bat ka Venezuela. Kani gerai kadai hadin ka jingsha herthma hakirunar ha Boulder, Colorado. Khubor penya jong ka Dolondong Bali ha Indonesia kim sha shu ban penmi yaki bilor plastik ki baduna ya ka shilitar bat kani gerai kadai ban penduna yaki jingjabo ki bami na ka plastik. Asyam ya kani gerai hadin bagi bor penya jong ka Bali kira shon jingalang bat ki company ki badi bala patha bakin dilot shwa ya ka ka baladon lupa. Hendrai anam syapat bakin nang penmi bat de ban penkut no sendan. Kadkum ka jingken baka Bali kala yok lum tang menshim snem iki jabo plastik kidon hado iway point million ton. Ka United States ka persya ya ka draft resolution jong ka Security Council ka badawa ban sange ya siat ha Gaza bat de ban pelait lentino ya ki kenhun ya rap ban penpoi ya ki jing ya rap sha Gaza. Lawan ra ya ka ni ka resolution da ki shpautli ki dikot jong ka UNSC. Ki ba kershan ki don khat southly bat ki ba persya pan de tang ka US marway. Kadkum kani ka resolution ka Hamas ka diban pelait lut ya barok kinong Israel ki ba kala ra bor sha Gaza. Ki sipai jong ka United States kila pentip ba kila yok men kem yon nong yalam jong ka ISIS. Kila penbena ba nakih nuriutli ki operation jong ka ISIS ki ba ka US kala kerwit kata santali ha Iraq bat ka wei ha Syria. Ka jing hertma ka US yiki ISIS ha Iraq bat Syria kala sedang nadu usnem aja khat sa. Hendrai ka US kila penkelem ya ka ISIS ha usnem araja khat nyaw. Kaseng Jamaat Islami kan yok biang ya kajing itu kum kaseng san Pyrthei bat kan sa yok biang ya ka simbol jongka ka badai ka tarajur. Kajing yok jing itu biang kadai lingba ka hukum jongka Supreme Court ya ka Election Commission ba kadai ban ai biang ya kajing itu ya ka ni kaseng. Tikitu kilong Khubor hakimat kimat matasi. Kuble.